Ki shi kurim kata u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Rukhavanshi ki la wan poi ha Nongriat ha ka por janmiet ka 22 tarik u Jymmang 2025, hapdeng ka por 4 shiteng ne 5 baje eiei. Bad u sah ha ka Shipara Homestay ha Nongriat. Haba kren bad ka trai ka homestay ha Nongriat ka Kong B Sohkhlet ka la ong ba kine ki sah ha kamra nombar 4 bad ka pisa bai sah ruh ki la ai noh ha katei ka sngi ba ki wan, bad ha ka por ba u nongïalam ne u guide u la kylli ban wan shaw biang ne em ïa ki kum lashai, ki la ong ba ym donkam shuh. Hadien ba thoh kyrteng ha ka register bad soi, ki la rung sha kamra bad ki mih pat ban leit kai sha jingkieng jri amala kaba don hajan katei ka homestay hi, bad ki la wan phai biang ha ka por janmiet. Hadien ba ki la wan phai ki la phah shet jingbam bad ynda la dep bam ki la leit rung biang sha kamra. Kum lashai mynstep pat ha ka por 5 ne 6 baje eiei duna, ki la wan khot ïa ka trai homestay ba kin mih noh bad ki la siew ïa ka bai bam mynmiet, bad u lok jong ka Kong B u la kylli ba kim kwah dih sha. Ki la ong em. U la kylli ruh khlem bam breakfast eiei. Hynrei ma ki ki la ong em namar ba dang step palat, bad hadien ba la pynsoi ha register u la kylli biang shuwa ba kin mih, ki la kynmaw ne em ïa ka lynti ba ki wan, bad ki la kdew sha ka lynti ban kiew sha Mawlakhiat. Bad hadien kane ki la mih noh na katei ka homestay. Miet ba ki wan hangne ki poi ha kata hi ka por 4 shiteng ne 5 baje eiei, ha wan buh da u guide hapoh Mawlakhiat. Te ynda ki poi hangne nga la pyni ka kamra ïa ki. Ynda nga la pyni kamra ïa ki, ki la shim ïa ka kamra. Te hadien ki kylli pat de ïa nga mo, nga ong ka pisa bai kamra jong ki ngan ai noh mynta ne ngan sa ai lashai. Te nga ong ïa ki ba ai noh mynta mo. Te ki ha kajuh ka por ki ai pisa ïa nga bai kamra bad ki ai bai pisa ïa u guide mo, bai guide. Te uta u guide u la kylli ki ha ba don ma nga, ong lashai wan shaw ne em. Te ki ong em donkam shuh wan shaw. Te nangta pat de ynda nga la dep register shapoh nga la pynsign syndon ïa ki. Ha kata hi ka por te ynda nga la dep pynsign, ki pat de ki rung noh sha kamra. Bad nga pat de nga hiar noh shapoh, nga sha kamra. Te ki la shong ha kamra mynta shiphang arphang. Te kim khang ha kamra, ki mih na kamra, ki leit sha shong ha ki hawa ha ka jingkieng mo. Ki wan phai ynda la jan dum. Ynda la jan dum ki wan phai pat de ki wan order bam. Te ynda nga la shet bam, nga la dep shet bam nga leit ai ka bam ïa ki, ki don ha kamra. Nga leit khot ïa ki na kamra ba kin wan bam mo, ba ka bam nga la dep shet. Te ki mih na kamra kumta ki wan bam. Ynda ki la dep bam ki la rung biang sha kamra te. Te kata ka sngi ka la shu kut kumta mo. Te kum lashai mynstep pat de ha ka por 5 baje ne 6 duna eiei mynta. Te nga dang shu kit mo shiphang. Mynta ki la wan khot ïa ngi, ki la wan ong ba ngin leit noh, te ki siew ka bai bam mynmiet mo. Ynda la siew bai bam mynmiet te i lok jong nga te i kylli mo ïa ki. Ki ong ba kim kwah dih sha. Ki ong em. Nangta ki ong kim bam breakfast eiei, ki ong em namar ba dang step ngim pat kwah bam eiei mynta. Te ki la mih, ynda la dep mynta, la dep kren, la dep shim pisa. Ngi pynsign register, ynda la dep pynsign register te ki la mih. Te ki dang mih hangne ha khmat ïing. I bah i ong ïa ki, phi la kynmaw ne em ka lynti kaba phi wan mynnin. Te i ong i la kynmaw, te i ong na shaei mo phi wan, te ki la kdew ba ka dei na shatei. Te ynda i la kdew ba ka dei na shatei, te i ong i la kynmaw mo ba ka dei na kata ka lynti ba wan, te i ong khlem ïa peit shuh ïa i mo. Ïa leit shaei shaei ruh ngi khlem ïa bud dien shuh, te namar dang step ngi ruh ngi tang mar ïa ki shiphang arphang ngi dang ïa dang khmat dang ïa dih sha dang em tu ngi khlem peit shuh te. Tang kumta hi te. Ba ki wan hangne te tharai hi kata ka 4 shiteng ne 5 baje eiei mynta. 22 tarik. Ha? Ha ka 22. Ha ka 22 tarik. Ka shu antad. Por ba ki wan katno ngut ki? Ngi don tang ar ngut ki guest. Bad kita kiba wan ki long saw ngut te. Namar ha kine ki sngi long ki duna bha te ki guest, ki dang wan sah ki duna. Tang kiba wan ki long ki bun, ki wan ki leit tu, ki ba sah ki duna te.